Ka long ka jinglyngngoh kaba khraw hadien ba la paw ka jingdon ka ïew die muid ban shoh doh ha Byrnihat, Ri Bhoi District, ha kaba ïa kitei ki muid la wanrah naduh na jylla Punjab sha jylla Meghalaya. Haba don ka ïew die mrad ban shoh doh ka mut ka dei ban don ki nongbam doh hapoh kata ka jylla. Hynrei ha jylla Meghalaya ki nongshong shnong kim ju bam ïa ka doh muid bad kumta ka mih ka jingkylli kumno ki wan shalan muid sha kane ka jylla. Ki nongshong shnong ha Meghalaya ki ju bam bha ïa ka doh masi, doh syiar, doh kha bad doh sniang. Pynban ka jingpaw jong katei ka ïew die muid ka la wanrah ïa ka jinglyngngoh bad la suba jur ba ki nongshalan ïa kitei ki mrad ki la pyndonkam ïa kane ka jylla kum ka ktem khaïi ban pynsuk ïa ki ban shalan shabar ka ri ba marjan jong ka ri India, kata ka Bangladesh. Ki la don ruh ki nongap da ki trai jylla ha kitei ki ktem ïew die muid, hynrei kim lah satia ban pynshisha lane ban ïathuh mano ba long trai ïa kitei ki ïew die muid ban pynlong ka jaka khaïi hapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya. Ngi te ka kam te ka kata kin ba loi ki no ba ban sek ki sla ya ne am ban ba ban tip mai ki wan ba sei ki lai. Ngi te ta kita. Te kam ne. Apa ki veterinary ki check ne ki ni swa ban ni ne. Oh, veterinary te ki wan mo. Ki wan sin la no. En ki wan da la poi mar tu, mar sin poi mar, ki wan de. Te sisi check ne kan no poi mar. After all, ïu ha ka dien ar ar sngi ki hap ban ïu em, ki hap ban check biang ban test. Lada ka, ha ka ïew kin test. Hadien katu ka ïew lada ka mar ka dang don, hatu ar ar sien ki dang hap ban test. Kam lah ban ho. Kam lah. Kin hap ban test. Kat ba ka dang don ka mar. Shuwa ba kane ka mar ki hap ban test ke. Dei kumta ke. Ki leh nam leh kata. Eng, long ïa kata ba ngam tip ma nga ngan ba test ba kli beit na i trai ba phin dup ïa tip na ei sha ei ka poi. Long kham aram te. Kam leh leh. Te shim naduh phone number mo. Kum phi nongpeit hangne phim tip kine ki mas, kine ki sha ei sha rah tharai. Em, em, ïa kata te ngim buh jingtip re phi ba namar ba kitei kim batai re ngi phi. Em, ka shalan ruh kim tip. Em, ka shalan kim batai phi ngi. Ngi te ngi shu wan tu shu peit ne shu lait ba don jingkulmar jingeh shu wan peit tang kata. Te long phin kli bha ngan ai number phi. Ki ong ba doktor te dei private doktor namar ba ki nalor ne kumno ba ki ong ba kim lah ban provide ka doktor sorkar. Te ki ba private. Te to ka tam lei lei ruh ma. Te kawei kaba ngi kwah ban shai hangne, kine ki mar ki wan na ei bad ki leit sha ei tang ita i point. Kaba ngi kwah ban shai ba bad hato ïa kine ki mar la ai license, la ai permission ha kyrteng u Doctor ki ngi kwah ban shai te. Ki wan beit hi man ka por. La kum mynta ki wan shi kali, ki la wan check. Kum shi kali, mas wan shi kali te ki lut noh, ki leit noh. Te kin wan check te mynta re namar kham wan kali. Te da wan biang ka kali, te ki la wan biang. Te la lut, la leit biang. I doktor ïu ba wan? Ha? Doktor ïu ba shi wan? Doktor te kyrteng kham clear ko.